Narumpayu Newskum, ka channel nam daki padba, ka briu newtar. Ka Sarkar Delhi ha ka la sing ublai ka la pen mi sindan ya ka hukum ka ba khang sindan ban pen bathai ya ki jaj bom pataka baro ka Sarkar ka la khang ru ya ka jingshna jingbo ba jingdi ya ki bom pataka kan thup ya ka jing pen poi lengba ki jing pen ya yo ta ka ba shu online kan dan ga jing khang persha ba pura ya baro ki jaj bom pataka ha ka ba shna bo de kan thup ya ka jing pen poi lengba ka online bat pen bathai ya baro ki jaj bom hadu ka sitarik jong kala langkat araja arpusan haki jaka jong ka NCT jong ka Delhi laong ka hukum balapan mi da ka Delhi Pollution Control Committee ka baha papo ka tanat Environment Department ka hukum kala batha iki pulit ka Delhi bakin pentrai kam ya ka te ka jingkhang hakarukom ka ba perking ban IT ya ki kai pot balapan trai kam man ka sngi syaka committee ka jingkhang ban pendan kam ya ki bom pataka kala long shibenta jong ka jingthmu ka Sarkar Delhi ban pentrai kam katkum ka Winter Action Plan araja arpusau kabaran jing themu halor ka jing yakun persha halor ka jing jabo jongkal air hakapan ningkong ka Sarkar Delhi kan pendan kam daki drone nakabenta ban pej benya ya ka jing long ka suny beneng kumbakal long hakal leng ki jaka ba pher ki ba shakta naka jing jabo jongkal air hakanong ba ka jing themu pentrai kam ka kentup ru ban pej benya ya ki jaka ba jurbha ka jing jabo ka jing penmi jabo jong ki kali bat ka jing hair bone jong ki pumpum ka jing thang ya ka smo bat iki jabo ki jabo open mi nagi karkhana bat ban pen bha khanang ban wanra ya ka jing jarngam bat ki weipat ka Sarkar ka thmuru ban wanra ya ki jing pen trekam ki bat trei na yeng naka benta baroar kata naka benta ka Sarkar bat ki ken hon shimet ban stang ya ki jing pen khre naka benta ka scheme odd even bat ban wat benia kat bala ban pen hap da ka kum usrap khanang ban pen her bat ban pen kho ki jabo khamtam ki pumpum Menteri Katanat Environment jong ka Delhi u Gopal Rai u la banjur halor ka jington kam jong ka jing e trilang na ki jella ba marjan ban yele persha e ki jing e jong ka jing jabo shashi liang put khamtam e ka jing ta jong ka jing thang bon hakal leng ki than ba marjan